Ngi pidang ngabhai phi baro sashi sen pat shakaneka channel ko jongi. Hakaneka video ko bamtas ngi ngin pe yakaneka post ko barang shulat thmai kabadai ki bala pas class 10. Subscribe yakaneka channel but turn on your notification bell ru khanang ba phinum do yaki video ki bangi upload. Sa follow lang ru yangi hapo ka Instagram. Kane kadai ka Instagram account ko jongi. Mentapat ngin page no yakani ka post ka barang sulat thmai apo Meghalaya. Yakani ka post la palat daka DSC East Jingpynkhreh Hills mentau benai ahrajar arpui. Kakarteng juga ni ka post kadai enumerator. Kelas date lani ka tarik bakado bapila ban submit yaki application ki jangpi kadai hu arpersan tarik benai Oktober ahrajar arpui. Kani ka post enumerator ka like kawai. Ka age limit kadai kat kum ka an jangka government Meghalaya. Bat ka salary lani ka tulap kadai level 2. Ka educational qualification kalong kum ni. Pihak ban pendap ya ka kelas 10 lani ka matric. Ki candidates ki balong eligible bak ki bakwa ban apply ka ni ka post. Pihak ban apply but submit ya ka application ka jongpi. Link ba ka online mode. Da ka bak klik ya ka link ka balak dan ha ka main page jangka website jangka ni ka East Jingpynkhreh Hills ka badai eastjingpynkhreh.govt.in. Ya kan ni ka link ngala ai ru hapo description jangka ni ka video. Ti phila banchu klik ya kan ni ka link na kan ni ka description jangka ni ka video. Ki candidates ki bampat register hapo kan ni ka website. Pihak ban register shwai lade bat pihak ban ai ru ya ka valid email ID ka jongpi. Pihak ai lang ru ya ka passport size dur ka jongpi bat pihak ban sign hapo jangka ni ka dur. Ka official notification lene ka official notice ka balak palai hi da kani ka DSC East Jingpynkhreh Hills District ngala ai po description jang ni ka video te phila ban download ya kani ka PDF link ba kani ka link bat phila ban pule la da phika ban tip shusho shphang ki wiki details.